megalayapost.news. Itu hal lagi, kawan. Nah itu mulai loko corona itu. Itu mana itu? Di sana ini ki, seperti ha? Kinong ilam ka Khasi Student Union war mausau unit mendagasngi kelalai benkhang talano ya kawi kedukan dia dawai farmasi jong wei barjela belatip kemu Hafizul Hussein kebadan hakasnong war mausau rui bhai kanong rem ke belak pelong i khot ka KSU war mausau benkhang talano ya kedukan dia dawai kade hadien bekila yo ya kejing ujon na kiri ba ki balak penpau syakaseng bautei barjela ula di ki dawai balak palat ke por haba ki dekhot ka KSU kila lit benkhang tala ya ketika dukan di dawai kila lapru bautei barjela umdon ni ki kot kisla ki babyang ki bakentup nadu ka trading license work permit berkumju ru ya ka Meghalaya certificate council registration Nagiliang jong ka KSU Warmsau unit hadin ka ba nagiliang jong ngila yo ka jing ucor nagi nong sim dawai na wei u farmasi bowan bu hangni ha Warmsau mentala sistem tam ka ba uni udkhar wandi ki dawai ki ba la kut ka porro ka ba experience ki dawai ti kani ko jing wandi jong u ka penlong la ne ka pendon jingma ye ki nongpang ye ki balik sim dawai ye kene ka farmasi ka jong u namar ki dawai ki belaku por ki na yang jungi kum kaseng mardor mentah kesi ngila lek ban di chef ki dawai jong u ba geju ka por ngilap hi ru ba ki dawai jong u ki pun ki bela experience hoi yo sen na pedeng ki ba ki bobon ki beli sim dawai hang te ka farmasi jong u namar ha jingbom yo se jingbom tip ha ki kerteng dawai la ne ha ki jingtho ka bala experience ki dawai se ki di la ka di ki ta ngilap patip andre minister pat ngilap ba wei ne ki no national sim ni dawai ba ka dawai ka budi ka la experience kumjuru haden ba ngila bai ro ikot islam ka bon du khar wandi ki dawai hangi hasno Warmsau ngilap ba umdon tang ka wei ru ki kot jiknisha ka ba ula bandi ki dawai hangni ha shno Warmsau kumengyang kum ka work permit insya de benyo ke work permit nang ta ka trading license berkumju re kani ka MPCCA kanir umdon di ngilengok bau ni udkhar wan bandi hangni ha shno ka jungi namar kata nang leng jungi haden bagi le bisa le kita ki baro ngin bense ban sim da karai ba ngin kantalano ya kani ka dukan ke jungu ban ngi pha pai mardor di u syasam namar ku mengitip hagi ne ki banai protep nang liang jung ka department ka ba depek mentagi farmasi nanti ki dawai ki badi ki farmasi po ki thau ki lawan ban kantala ban maham ye ki nong di dawai ki bumdon ikut kisai bobiang hani ka dong western poi jungi kila burom bat kin khang ye kita hende uni du khar pat kumu ye kita ki baro bat mador hina jungi ngilap ye kata menne bat ki khang snon ye kene ka dukan farmasi jungu bodi dawai namar kita kum ka karwo shekiwe pat ki farmasi ki ba ki khar ki wan ye ban bu ye ki dukan juki hani ka dong ka thang ye jungi ngi maham ki ba nane shikmat ada kum kaseng ngilap ba ki dang di dawai hani ka dong ka thang ye jungi klem ki kot islai bo biang liang kaseng ngin penbek da ka ba kham tala ye ki dukan ge jungi kane kalau kro shai nang yang jonga ke isu Nakaleng jungi kum kaseng ni ketujur ya ki nong penyat snong jong kono ka than dei tang kasno Warmsau ndai jong kane ke area hi bar oi bakin long adakar bakin nom isu klumar aga bede bat ka NOC namar ba ladak ki nong penyat snong ki ai ya ke NOC ki dekhar ki bawan nabar ki bu ye ki dukan dawai jong ki farmasi jong ki bu klumar te ka bu jingma ye ki nong snong ki jongi namar ha kani kasnong ha kadong than bi jongi didang pun diberi ba nila onong ba dang duna pule puti kimtim watang kumno ban pet ya ka kapor jong dawai megalayapost.news.